upra ngengej bama phi barok ki parlok hapok kabri unyo trap phim das ngu phlatan su ya kasur jong upra namar kasur jong upra ngi bakala longdok long senam ha kabri unyo trap patman halaki platform larodon kano ka jinglek kemen kasur jong upra kam juja kane ka penpau ya ka jing ik bat ka jing snutrai jong ki paj ba ya upra en omdon ki ba la ban chuyeng klem da ki met lada ki yo bat ki yo sngo ya kasur jong upra hadu ki temen kisan ki bala he lasan ki temen ki kru ki hab ban ki met namar ka jing sngu sit hem bat ka jing ik ka jing snutrai jong ki ya kasur jong upra bat kane ka penpau ru ya kaban sawan wa om sem ladu jingkermen ni aisu na kabanta man aya ke jingkersan bapura ya upra tungin ni pej menta khendiat ya kini ki pej ba ki badang yasat ha ka jing dap snem jong iwe na ki klung hapo mairang